Ka la long ka jingkmen kaba khraw ïa ki paidbah ka shnong Khulia, ka shnong kaba don ha syndah eh bad ka Assam. Namar ha ka 14 tarik u Naiwieng ki la ïoh ban plie paidbah ïa ki saw tylli ki jingdonkam ki paidbah jong katei ka shnong. Haba plie paidbah ïa kitei ki skim sorkar, la sakhi da ka jingdon lang u Bah Mayralborn Syiem, MLA ka Nongpoh, u Bah Balajied Rani, MDC, ki ophisar na ki tnat sorkar, ki rangbah shnong, lem bad ki riew rangbah ka thaiñ Marmeiñ. Na ka liang jong u Bah Mayralborn Syiem, u la ong ba kum u nongmihkhmat u da trei shitom bad don eh kata ka jingthmu ban wanrah ïa ka jingkylla bad ka roi ka par ha ki shnong ki thaw, bad khamtam eh ïa kito ki shnong kiba don ha khappud bad ka Assam. Phi ban pynneh pynsah ïa ki border ki jong ngi ki donkam ka development. Ha ka khlaw ki suk, ki encroachment ki suk ban tur. Ha khlaw, ym don ïing, ym don sem, ym don skul, ym don footpath, ym don lynti. Ka long kaba suk. Te hynrei ba lada ki don, ngi don ki ïing dorbar kiba biang, ki footpath kiba biang, ki surok kiba biang, ki skul kiba biang, ka encroachment kan ym da don than. Te namar kata, hadien ka jingbud dien, ngi shem ba ki shnong naduh na Chakhoikula shaduh sha Rongpeta kim pat rung hapoh ka thup ban ïoh skim napoh Interstate Border Area Development Scheme. Ka dei ka skim kaba don lyngba ka Border Area Department jong ka sorkar jylla.